khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Khasi Students Union Tyrsad Circle ha ka 5 tarik u bnai Jylliew 2021 ka la ïakynduh ïa u Myntri jong ka tnat ka koit ka khiah u Bah Alexander L Hek ban pynsngew ha kaba ïadei bad ka jingpyntreikam noh ïa ka Sub Health Centre kaba don ha ka shnong Mawsadang. U President jong ka seng u Bah Khraw Phyrnai Rynjah ha ka jingïakren bad ka Batesi TV u la ong ba wat la ka sorkar ka la dep ban shna ïa kane ka Sub Health Centre naduh u snem 2013, hynrei haduh mynta kam pat lah satia ban pyntreikam. Hynrei na ka liang jong u Bah A L Hek u la pyntip sha ka seng ba ka sorkar kan sa plie noh ïa kane ka jaka ai jingsumar hapoh une u bnai Naitung jong une u snem 2021. Kane ka mat kam dei shuh ka mat kaba dang thymmai, bad ka dei ka mat kaba ka seng hi ka la ju ïa bud dien, bad ka la ju ïaleh ban tyngkhih, ban ïoh, ban plie noh ïa kane ka sub center ha Mawsadang, namar ba kane ka sub center kaba la shna naduh u snem, sdang shna naduh u snem 2012, bad hadien kata 2013 la lah ban pyndep, bad nangta pat kaei kaba shu sah khongreng mynta na ka liang jong ka seng, na ka por sha ka por ka ju bud dien, bad ha kine ki snem ba la dep ruh na ka liang jong ka seng ha ka 24 tarik u October jong u snem 2018 na ka liang jong ka seng ka la wan ban ïakynduh ïa i Health Minister, te la dep ruh ban ai memorandum ha katu ka por, te hynrei ka ïai sah sah kumtu, bad dei ha kane ka khyllipmat na ka por sha ka por kaba ka seng hi ka ju bud dien, bad ka ju ïaleh katba lah ban ïa thaw ïa ki lad ki lynti ban ïakynduh ïa ki bor dei khmih jong ka tnat ka koit ka khiah ba dei na ka DMHO, nangta napoh DHS bad kiwei kiwei ki bynta kiba ka seng ka la ïaleh katba lah ban wanrah ïa kane ka bynta ka mat kaba kongsan. Ha kane ka sngi kaba ngi kynduh bad ha kane ka sngi kaba mynta ngi ïoh khubor kaba sngewtynnat ha kaba i Health Minister i la pynsngew sha ngi nongïalam jong ka seng ha kaba shen mynta u bnai ngin sa ïoh ban plie noh ïa kane ka sub center hangtei ha Mawsadang, kaba ban sa long ruh ka jingkmen kaba khraw ïa ki paidbah jong ki shnong kiba hap ha kitu ki dong ki thaiñ, ban wan ban sumar, khamtam eh ha kine ki sngi ki por kiba mynta kaba ngi i ba ki paidbah ki kham salia ban leit sha ki hospital kiba kham jngai, bad kan long ruh ka bynta kaba kongsan tam, bad kan long ruh ka bynta kaba donkam tam bad kaba kmen tam ïa ki paidbah jong ki shnong. Bad ha kane ka por na ka liang jong ka KSU Tyrsad Circle baroh kawei, khlem lah khlem dai khublei ïa ka jingïatreilang naduh ki rangbah shnong, ki secretary shnong jong ki shnong bapher bapher ba hap ïa ki shnong, bad khamtam ruh ïa ki nongïalam jong ka Hima Nongspung kiba la pynsngew ruh ïa kane ka bynta, kumba ka seng hi ka la shim ïa kane ban pynsngew. Bad ha kane ka por na ka liang jong ka seng sa shisien ka ai khublei lang ïa baroh khoit kaba kiba don bynta lang ban wanrah na bynta ban ïoh ban plie noh shen ïa kane ka sub center hangtei ha shnong Mawsadang. Te na ka liang jong u Myntri mynta ka sngi u ong ngin sa pyntip sha ki nongïalam jong ka seng haba ïadei bad ka tarik ban sa plie. Te na ka liang jong ka seng hi ngi ap khmih lynti ïa kata bad ngi ap kyrmen ruh ba shen ngin sa ïoh ban plie noh ïa kane ka bynta. Kumba ngi la dep ha kine ki jingkynduh kiba shakhmat ba ka seng ka la ïaid lynti naduh 2013 ban sdang shna ïa katei ka sub center, na ka liang jong ka seng ka ju bud dien na ka por sha ka por. Bad na ka liang jong ka tnat ka koit ka khiah ka ju ong ïai ap shipor, namar kat haduh kitu ki por ki snem kiba 2013 hadien ter ter mynta ka ong ba ym pat ïoh sanction, la ki dei hi nongtrei bapher bapher kiba don mynta, khamtam ruh ki tiar ki tar na ka liang jong ka tnat ka koit ka khiah, tu ka por kam pat lah ban pynbiang lut. Te kane ka por pat ban ong ba na ka liang jong Myntri la ong ba ka la biang lut na dong sha dong bad ka la dei ruh ka por kaba ngin ïoh ban sa plie noh shen. Myntri mynta ka sngi ha ka jingïakynduh bad ngi ki nongïalam jong ka KSU Tyrsad Circle i la buh ïa ka jingpynsngew ha ki nongïalam jong ka seng ba ngin sa ïoh ban plie noh shen ïa katei ka sub center hangtei ha Mawsadang. Te kumta na ka liang jong ka seng ngi ap kyrmen bad ngi kyrmen skhem, ngi shaniah skhem kaei kaba i Myntri i la kular ban ïoh ban plie noh ïa katei ka sub center hangtei ha Mawsadang. Bad na ka liang jong ka seng lehse da ka nang ïa shim bor lehse ka nang sah kan long pat da kumwei na bynta ka jingbha, ka bha ka miat jong ki paidbah. Na ka liang KSU Tyrsad Circle hi baroh kawei kan sa shim pat da kawei ka sienjam khnang ban wanrah, khnang ban ïoh ban plie noh ïa katei ka CHC hangtei, ïa ka sub center hangtei ha Mawsdang. Na ka liang jong ka seng mynta ka sngi ha ka jingïakynduh ka la pynsngew ruh ha u Myntri ha kaba ïadei bad jingdawa ban pynkiew kyrdan noh ïa ka Tyrsad sub center, ka dei ka Tyrsad ka sub center kaba la slem haduh katta katta, kaba la shakri ha katei ka thaiñ ka jong ngi, bad ka dei ruh ka sub center kaba la kit sha ïa u paidbah ka thaiñ, bad kumba i mynta lei lei ka mut kum kine ki por bad kine ki sngi kiba la leit, ka i kaba ki nongtrei jong katei ka sub center ka kam ka la khia shibun palat. Kumta na ka liang jong ka seng ka la pynsngew ruh ba dei ban kyntiew kyrdan noh shisyndon ïa ka Tyrsad sub center sha kyrdan PHC.